Harian ka jingwan jong uslap bajur ubala tablut ye kirut jong kawa mentudu Syntu Ksiar kabla pendapat pensneudur da kijabo jaban kum ki plastik bat kiwe ki jaklia babon nakaliang kador bashnong Panaliar harkat ka jingatrelang bat ka Panaliar Tourism and Environmental Development Society henin ka sisa jan kelahir ban penlong ye ka jing pynkhuid bat ban penlum penlang ye ki ñuit ki nyer hasilanter ki bynta ka Syntu Ksiar kabade ka wei na ki jaka shongkai pangat ka bakring ye ki babon balang. Ia kan jing pynkhuid dalam khamat da General Secretary jong ka shnong uma kermi phawa da ka jing Shim mentalang nadu kinong elam shnong ki khun samla shinrang bat kinthe bat ki heb barit ki blon ban Shim menta shin rem ban wan ra biang ia ka jing kho jing suba hagan ka jing pynkhuid kala don ka jing ai bam ru ia ki do kha hawa mentudu ha ka ba wa shnong uma arkiu lalu ula ai kublai ki khon jong ka shnong ki blon ban sno aktilang hagan ski namar ka tega jaka kadang ha ba po uput usam jong ka shnong Ula kenturu ba omdei ban kwai do kha khamtam ha ki gi bynta ba panlong ye ka fish sanctuary da ka Gentia Fishing and Environmental Association Syntu Ksiar nakaliang jong ka shnong ru kala mahaman pensitom ye ke bale pasha umalalu uloong badang ha kini gisngi bawan uslam ki bynta ka wa ki he shabapalat wat ki do ki la poilut shaki wa doi badon ki bri ki bla shim ka bu bantong sisi ya ki te ki do